Ka Jowai ju ong ki ka toh ka ïit khmih yong ka Ri Jaintia. Hynrei kam ïohi kane toh ka Jowai hi da man ka thaw noh jhep. Te i kam ka Jowai ka man ka district headquarter. Kwah i ka jingkyrpad na waroh ki nongshong shnong, ki rangbah shnong yong ka Ri Jaintia hi waroh kawi. Kamjuh leh ïa ki MLA yong ka Ri Jaintia hi waroh kawi. To u peit ki, u ong ki toh ka Jowai toh ka district headquarter. I leh u man i kam ni, kam che leh beiñ. Ka ïa kata ka program yong ki, ka ong ki toh pynman ka smart Jowai, hawa ka tum ka sma, katni nang jur nang jur ko. Toh shnong Jowai hi, toh ka shnong ka wan na kylleng ki shnong ki wa na Ri Jaintia. Pynman ki, man ka shnong Jowai. Ka rukom te i na liang ka shnong Jowai hi, i kdup i waroh ki nongshong shnong yong ka Ri Jaintia. Nga ïa jan, hangne di ïohi phi, ka shnong Jowai, ong ka shnong Jowai, ka pliang jia, wa bun wa lang, mem sor, mem nongkyndong, thaw ïa u e, khlem pat shiliang. Ham e wa i jhep u mih i sñiaw liang. Nangta daw i kam ka Synjuk hi pynpaw i wa kyrpad i ki MLA, ki nongmihkhmat, ïa u peit ïa u ïoh ki ïa ini jingthoh yong i, khnang wa ïa u leh ki kat wa toh u leh. Namar i ne Synjuk i ym shong sngi thiah sngi, i dang ka meeting daw shong i ka ong ne, daw pyrkhat i i dei ki kam ki daw leh i, ïa ini shakhmat hai toh wa jhep. Lad hadien katu meeting yong phi da ong u toh wa em ing thaw mo. Te da liang yong phi ki waheh shnong phi da ïoh phi kine ki jinglong jingman toh haduh nin leh wat da pynmih ka section 144 leh em ka jingprotest. Te katai ka thaw toh ka thaw yong District Council. Te ka pynemkam ne ka bor. Hynrei ïoh ïa ka district administration ne ka bor district lenient ka ha jingtoh kane. Phi kam ka Synjuk ha jingtoh kane ki jhep ka mon ong phi ha jingtoh pynjem ïa kine ki jingeh. Ba jingeh Synjuk hi. Na ki por sha ki por da pynsñiaw i. Ha? Wat na liang ki minister, ki MLA leh da phah kot i sha ki. Wai wa, wat u MLA ha katu ka meeting wa dep shong i ka last EC. Na liang u MLA leh da ong wa tai krehlang na bynta ka bha ka miat. I na liang ka Synjuk i wi don hi rai. Na bynta hi ka bha ka miat ka khuid ka jngiar. I kreh i chirup don hi u MLA wa ki nongmihkhmat. Hynrei i ong i wa toh i na liang ki EC dep rai wa lada i jhep i u neh beit i ha te ha sor Jowai ha Ïaw Musiang khamtam. I na liang Synjuk em ka program ka buh i ha ka Tuesday ka mut ne ka sngi wa u rah placard i ïa u pynïoh sha ka sorkar, ïa u pynïoh sha ki nongshong shnong. Wat na liang u MLA leh da ong u lada ngi u noh jhep nga leh u em lang chirup phi ïa u krehlang. U krehlang chirup phi hei wa ka mon u neh kata ka khuid ka jngiar. Te ïa u te dang ong u wa ne ka sngi leh toh u em lang u i, hynrei haduh ne em u ïoh i.